Kublai api baro bapi la poi pej biang ya kini ke video bad akan ke video ngawan ra kumno ban pule ya ke Bible jongpi lane ban pensuk ban pule ya ke Bible jongpi ke Bible kalong ke basuk bha ban sngutu henroi don ke benta ke ba ban sngutu hangning awan ra ku ba prateli ke benta lane ke guidelines ke bala ban nyarap yangi habangi pule dalade ya ke Bible klemdon mano-mano ban batai yangi kaban kong kadai kajing duai kalong kabakong san bha hashwai kabangin pule ka Bible khrang ba men sim undu bele unyala meng ban pan ya ka kajing lam ko jong men sim bakhoj habangi pule ka Bible khnang bangin yo ya kajing mot ki ba tenrai ka jongka kabaar pule na du basdang jong kilenong lane ki dikhot banyo ya kejingmut bapura jong kalanong namar tek-tek habangi pule ya ka Bible ngisyu pule tang ya ka bangi sutenat lane tang ya kedekot ka bangi singsion jingmut henroi habangi pule ka Bible barabor ngi haban pule nadu basdang jong ki dekot hadu ki bekut jong ka wai kalanong banyo ya kejingmut ka bapura bat ka bangin yo ya kejing patai ka bapura jong unong tho ya kitu ki kentin kapalai Sngautu bat batai bha ya kilenong bat dekot hadu banda syai kijung mot jongka teng-teng habangi pule ka Bible ngisyu pule ya ka kumba pule ya ki kwe ki kot henroi habangi pule ka Bible ngi hab la pele jingmot ya kilenong ya ki dekot bat wat ya ka jingmot ka bat tenrai ya ka basisha ka jongka ka basau pele jingmot bha ya ki grammar jongki kentin lane ki tense ka bangi khot ha ka kentin English hato unong tho utho ya ka bla dep lane Ukraine ya ka bamenta lane ka bansawan tekum ta habangi pule ka Bible ngi dah haban pule jumut bha ya ka ka jumut lane ka ba unong tho utho ya kitu ki kentin kabasan barabar persyang ban yo ya ka jing sngutu ki ba pule nangkong ya ka to ka chiti lane ka poitri ka jingruai jong ka Bible kumno ki ki breu ki ba pule nangkong ya ka to ka kentin lane ka chiti lane ka gospel kisung thu lada upol tho sha kinong episodes kumlo kinong episodes kisung thu ya ka chiti ki jong upol kata ka de bun kam ka bangi hab ban wat bha habangi pule ka Bible ka ba henreu sung thu bha ya ki jingmut ba pher jong kinang tho ha ka Bible ngi hab ban wat ya ka jingmut ba tan rai jong nong tho kumno tho bat ke uperkhat bat ke umut ban kran ha ka tu ka kentin lane ka dekhot kabahniau ka kabajia lane hato kadon ke jingpitar lane ke jingkemen ha kitu kilenong bat ke dikhot jong ka Bible habangi pulei ka Bible ngidon kam ba ban sung thu ya ka kom batai ke jong nong tho hato utho da ke jingkemen hato don ke jing sungsi lane hato don ke jing yamai ha kitu kilenong lane ke dikhot ngidon kam ba ban wat benia yakum gitaru habangi pulei ka Bible bat ke bapra habangi pule ka Bible ngidon kamban keli ya ke jingkeli de hang ningawan ra kumban riu teli ke jingkeli ke ban kong kadai mano ke ba pule nangkong ya ka to ka kitab lane ka chiti bat unong tho jongka ka baar ka ke jingmut kelum jong ka to kalanong ne dekhot shubul ada unong tho utho shapang ka jing ka jing start lane ka jing pun baptis ngi haban yo ke jingmut kelum jong baro ke dekhot jong ka to ka we kalanong kabalai mana la tho bat hakano ka jaka la tho bat ka bala pelong ya unong tho ban tho ya ka to chiti ka gospel ka poetry ka jingruai lane ka kitab ka jingkeli ka basau hangno la tho ya ka to kalenong ne dekhot hato ka dei na ka benta jong ka history ka poetry lane ka gospel ka jingkeli ka basan balai la pelong ya unong tho ban tho ya ka to ka subject lane ka phang balai la pelong ya unong tho ban tho ya ka to ka benta ka jingkeli ka ban reu bat ka bakhadu kumno unong tho utho ya ki to ki pon hato utho da ka pharsi ka poitri lane utho da ki jingmon lajong